Dalam. So, oh, nagkoyle. Expert date Rosario. Tidak. Di dalamnya. Cisya. Nakipor syakipor kari khasi jengi ki pai ba no sang snong jangan ka jela ki jusakhi nakipor yakum kini ki jajing jia ha ka belalap ya ki jabo jaban ki jing torti naki umso naki bam ki blasna di company bat ki bala supply ru nasabar jangan ka jela ha ka baling ba kani ka ka video ru ka bala sapriang ba ki social media hang ne hapori khasi ha kabaki khasi jengi kilat het ya ketika so froti bat ke e kabaki lap chapo pen kindet lada pi lingba kane ka video kine ki breu balat het ya ketika so froti ha ketika sngi kila rai la de simet baki nomdi ya ketika so froti hende kila rai ban plate chapo banda kila plate kisiam ya ke e kaba amla modor ban ang ban ngen baki company hadukan ne kile tang na menta ban yo nang yala de simet kum tan na kaliang chakane ka channel kalawat bani aba ka bai dei bat kane ka jing torti jong ki umso bat kham tam kane ka fruti ha ka bala sakhi menta ki pai ba ki ba jumlen bandi da pikir ba namar hagite ki umso ki dan ki knyang jingpang ki virus ki bakteria ki ba ma ba balada Sneo bak ma pi ginong di pilar ban yo ka jingpang ka basar kai ban laru ban yap na kine ki jing jabo ki jing jakliak ki bak umso ki company ki lampin mi bat sakane ka we ka jing jero ka bala mi na sapori de khar ha ka bau ne we ubreu bala the ya ka te ko umso ya ka bala tep kerteng kum kata ka real bat ka ba ya sarngem ru kum umso froti kane umso ru ka jan long tek kum ka umso froti hi namar ba ka jing sab Siapa ami dan ayu ru Henry kumta bonsin ki chance bagi jing jabo kila bandan ba hakum kini ki jaj umso ne du khala ring video halor kanika jing di umso real jong po yeng bat ke ka bolalap kalang ba ulak kendet shisha nama lalap de ki jabo jaban ki ba amla modor na po ka tai ko umso real